Parabangit bi baro bat ki wei pat ki parabangit ki bala ban yo ban yo sngew ya kan ke jing shakri lang ke jongi kong ke jing ke bang Presbyterian marki ni ai khuble ye phi ka kartang ke bathyang bat ke badon bortam ke jo trai bo no pun im jongi Jesus Christ sashi sin ni ai ngu yo blai na ka banta ni ke por bat kan ke sngi ke bo ai yang i pat bokum ka balang yo bat shakri lang yo blai wala dang im yo ka yin ka bakantang ka jong upan ban udang plelat yang i bangin yo lengba kini ki kor ki bor yung ka jing start ka bamata ka bo blai ula plelat yang i bangin yo ban shakri lang yo u haki yin ki sem ki chongi bat ngi duai ban ngai bo blai un don kat lem bat ngi don kat lem bat pi wei ki ba snap ki ba yo i bat ki ba penlong ka jing mani haki yin ki sem ki jong pi bo blai un da ker khu ker pang yang i kini ka sngi bangi ngin nang la ban kham jan chau haman kisngi ki por ke ching em ke jongi ka program jong kani ka sngi ka long ha ka bangin yo ban rawai ka we ke ching rawai nang tang an sakhot ye i rang ba balang Mr. E neng no in sngew ba ban yalam ngi ha ko pule ne ka tin ke jong blai bat ban dwai ban hadien bala dab dwai ma i Miss Marisa Sim in shim ye ka banta ye ka ban ai ye ka jing rawai ka ba kerpang apa deng jongi pada hadin kata in sayo ya ka jing slok na ka tin ke jong blai na I pastor E Suyam tung nya ya chakmat ka jing shakri jongi ya ka ni ka por da ka bang yar wai lang ka jing wai ka saus pa sa pulai ba saus pa lai pu a da ka barim tu ya lam yang I ko khandrat kat bangi dang ya chaprang ki lenti e bat kelan ki bangi ya kandolang kecing rawai wa saus pa sa pulai wa saus pa lai puar tu ya lam yang ikuken kat bangi dang ya chaprang haki lenti ebat kelan kibangi ya kendulang kia leka dobat mensim menta itlashi betchun Kijing pencoy jom ka birthday Kipendap dajing pembun Kumnun yaki bajeliu Hikai try dengan snowcline Haki jingat belum jongki Ganom shem kajing lerang Aingan yemit shaki lumba Kibadon shashiliang wa Aingan batkap dika jongmi Aki kodrai ba Asobi yang lang sebelah begini tuai, dan semua kata kan ni kentian, kentian ke bakhul ke jong belai, kebengila banyak semua lagi atlet di betah. Ke betah benukong, orang kasang buat hispa arfuai, kadhot iwai hadu hinyo. Nanta, na kitab Exodus kelonong keba kadhot keba arfusan, buat Exodus kelonong keba lai, kadhot keba hinyo. Nanta abat nakasambiang ka lenong balai pulai kadhot khat phra hadu arpuar kikintien gi bong kumni nang khmiat yala khmat kidu nangno kanwan ke jingrap jonga kawan utrai bula thawi ka bane bale khndo unom sha bakan ki ka kjat jongi utab sumari mi unom samthia
hakmi utam sumar ki Israel unom samtia lenmi yotia utrai long sumar jumi utrai long kijingka jumi hakti gamon jumi kasni kanom sho eme mesni lemne upanai menmi utrai sumar mi nak basni baro un sumar kemen sim jumi utrai sumar kijing shabar jumi bay kijingwan chapo jumi nadu mentah hadu pom chukut badu blai lo sno ya kijing o jongki badu blai lo kan mau ya ke jutang jong u badu Abraham badu Ishak badu Jacob ru de blai lo khmi isnai ru haki khon Israel badu blai ula yet itu yaki utrai lo ongru ngalayo Isya ya kijing stom ki breu jonga ki bahari Egypt bad ngalayo sno ya jing nyar jongki namak soda jongki namang atip ya kijing so si sat jongki hakmi kekhmat utrai kedon hakita kiba setting u hakita ken kiba kermen hakjing isnai ju ya ban perla ya kemen sim joki na kijing ya ban sumar im yaki haknem sniu kemen sim jongi kala ab utrai ulong kijing arab jongi bat kasti jongi deba kedon no jongi kale kemen hu namar ni lasanya hak kerteng bu chu to isnai to kijing isnai jongi atra kalong halo jongi kat kumba nila kermen habi ubleng ku poli baca skor tin ku bakut ju minya pendam kijing drai ngawan bandam ayu ayami au blai bok pa jeni ba habnen nama kerja kat kejomi bat ni kena bi hai nix ni ki por kisnem baro kibla lek no kena ba ba kumni ni long kum ni kumba ni long menta nama ti blai kam sim no hayangi kena bi hajing ya denti kejongi ke baman kasni kumni bat kena bi kini kapor ngawan benda man ayu ini ban khot kat pa ya katang ke bakho ye ke jong me kana bi ho chisha kana bi kum ki khon ki ba sif pa ki jong me nimyo kana bi kala ban sakli lang kum pailang jong me ha ke yeng ka ba tentang ke jong me ndai kana bi ngai schem ba khani ka por ka ba manta kana bi ki yeng ki jong prabe jong i kana bi ka wei pa ka wei kana bi ki jan lang hak ni ka por kana bi ban simata lang kana bi ban simata lang hak jing doi ban srap kan ba ye ya khobor kan sa pun skopat lebab syakri jongi kana de ngada dwai mi israel kan ban ni kan ka por kana bi ilong i bakhanjat kana bi ndai ki ke ban pendat kenong kana bi ba priang hun khmat ka khat ki jingis nei mi kana ba bha kan ka por wan ban dwai boti karpang kana bi na technique ka ri khasi ka e ki jingi kan ka state ka e ki jingi kana bi ho hakin ki tayo kena lek kena bi kam sim ladon kena kena bi kata jing sitong ka ba COVID-19 ka bangwan kena bi ban rong hakan ka state ke juni ndai hakin ki sisni asni kena bi kelawan bat ni ladu no ya kawai ka sem ka ba kodor kena ba taji su eng adoi mi isnai kena bi ba mehi mantap dak stan ka ba kor ka jong me kena bi ya kawai pa kawai ka ram pa jing ka stan kena bi hakan ka snong ka bi ka juni hakan ka state ka juni ba hakal saudong kena bi kumamalale kena bi memanda ya ki khon Israel kena bi abang malaya la kena bi ka kham jo jing yap ka ya ya haba ka snam jong khon lang jong mi ka don hak shoka jong jing khang ka jong ti na dwai mi isne ma ta kena bi ai ba snam ka ba kor ka jong mi ka tap kena bi ki jing ki san ki jong mi khang ka ni ka kham kena bi kan ya ya ni ki jing ki san ki jong mi kena bi nim yo kena bi ya ka jing khya ka pa bo bha trai jisu bi enga da dwai mi isne kena bi mem no me no kena bi Ngor kim kibriu ni mla kana bi menyele persa kana bi ya kani hendai tang habing boti bingi IT ki AK baro hak me kana bi habing pai simi ni khot kan pa bingi dwai katang ka khoi ki me yosmo ki jing dwai ki jingi ba ki jing karpat ki jongi kana bi traji su eng ada dwai ni isai ma ro kat kana bi biktu ki longi ki long san kana bi hak kalang saudong jak partai bila do no ya la ki jong ki ba e ki ba thad ki jong ti kana ba nga dwai jong kat ki jong ba ki kana bi men pentingan ni ki kana bi nu men sim ba khoi e jong me kana bi traji su eng em la ru kana bo ti karpang ban dwai kana bi na khanta ki doctor ki nurse kana bi bat ki police kana bi ki badam kana bi hak frontline banyadan kan ki jing sistem kan kham ka bawan ban
wan hakini ke perthai kena hi parok kawai ngadwai jong kat ke jong yebat ki kenra be mentap ye ki ka stam ka kor e ke jong kenra be ba kene ka jingpang kena be ki khnang jingpang kena be kinom la ban jung hakamat ke jong ki kenra be men ai haki ka mat ka ba sai ka ba khlai nomor malabu kerpang ye ki kenra be bikinong kinong yada kenra be ye ki brio kene perthai bikinong kenra be kinong pet kinong khmi kinong sumar kenra be ban ai ke jing sumar ka ba bet kebabiang. Nama kata sasisten kata be ngadua yemi. Isnai kena be pementap ye ki dekas nam ka bakor e ke jong me. Bakane ki jing stop kena be ki khnang jepang kini kera kini jong kene klam kena be kinon la ban jung kena be hakamat ke jong ki. Kin yo e kamat ke basat ke baklan. Be kila pa ban ai ke jing sumar ke babet kebabiang kena be ye ki beri barok kena ba. Trai Jisu be ngada dua yemi. Isnai menumai no kena be kamdam e kinong sansar ke be ki jongi hak pathai ka hi baro ko e kanda be Israel kanda bo phamer long rat baki man ai ki jing start ki jing sampang kanda be bikira kanda be ban thau ki lat ki linti kum no ban ai kanda be ki jing ya kanda be ban ai kanda be ki jing pandak jing pandiang ye ka bam ka di kanda be kamdam apren kan ka lockdown kanda be sibon kanda be ki baduk ki basok kanda be kup silang ki sam silang kanda be Jurnaya kabam kadi kena dopa ngadwais na ibo me malong rakat bat ki kena bi men kan ku ye ki kena bi ha pedang ki jing dam jong ki kakam ka jam ka bubet ka bubyang be kim yo ban lai ban trai ban ta kena bi ka dingai skam kena bi ki juna kena bi ka bam kadi ki yin ki sem ki jong ki ndai ngadwai me isnai kena bi ba me men bo ikti ki jing ku kena bi ha ki yin ki sem ki jong ki men pandap men penbyang kena bi kuma malale kena bi ya tok kan thai kanang serapat kena bi shikamu puro kena bi bat shikrong kom phnyang kena bi tidak kibyang kena bi hadu kham kena yak sindon kena ko ba bang next khan kena bi ba ai ba jo santi blai kene ba jing khu ba kra ko ni kena lon kat kena bi maka jing di kwei pergi we ke jing kena bi bi kendo ye kene ke jing stom ha padang jong ke jing kendo bang ke jong ki ken pa ba me hi man ka khu ye ki me hi man pandap ken pa be ye ki kena bi na ko ke pos ko e pa na dwai kena bi snai ben ai ru i kena bi ye ko we ba ko we ka long yin ka stan kan ya be bi ken phai chim ye ken dwai chim ye ken khot ka pat ka tang ka ba khu ki jong ye kena bi dang nam ta la ka ye ka san ka ki hen sai ken dwai ru kena bi nam ta setiap kali ia kejuni, kali kasih kali ia kejuni, kali India kali ia kejuni, bias kepercayaan hiparok kau. Ayungan orang khamat jom ikan rabi, mete pamia ikan rabi, pamedonu ikan bor ikan rabi, bahak kertan kemudian bor ikan jom ikan rabi, sikan kian men keren ikan rabi, unik nyai jepang undu undam unyap no ikan rabi, basasi sen kepercayaan hiparok kau ikan rabi, kan yok pat ya kejengkot kejengkiat ikan paloha. Sim keburam syaradi hikanabi. Maaf sibun kijing tra kijing palat baro me sam kijing im kijing. Nabi kini yang ngedam ngapan kerpa. Hakar tang keberan botam bak kebaklau tam kijing prajing Yesus Kristus. Mentah hadu halakat taru. Amen.
da utrai un wan hab deng jing risa ban let shayin nan niya nga un shao ya ugangu gaya rokan yai sawa ngan pin blaru bulei ulong bakha men sim jonga tuya roya utrai nilong bakra sim jonga tuya roya utrai milong bakra milong bakra milong bakra milong bakra. Para bangit bait, akan ni kapor pangilapoy siya kaway kabantay, kata kalong man yung sngaw, yung kakubor, nagaktiyan ka jong blay, lang ba pastor Isuyam. Pastor Isuyam, iday nagabalang maulay, badi pet, bad hapru ang kamaulay presbytery. Kumta pastor akan ni kapor, ipanpaham ka jing sngaw ngo yapi, bawat ladap himla, banyadon rang katlen bat ngi, Haga jaka ka bangingi panlong henry panban pilakloy ban pankongo ia ladi ia ka ban pha ia ka jingkren ge jongphi langba kini ki kor ki bor ki bo blei ula pelila yangi bat kumta para bangit be i ja kani ka por ngin yo ban pet ia kani ka khubor ia ka bai pastori pha shangi bat ngi ngets kem bo blei un kren na preng jongi langba kani ka khubor bat u blei un yarap yangi un pun kre ia ki jingmut ki jing perkhat ki jongi Bangilaban pediang ya kejing sisa juga ketin kejong sasi sen ni penpau kejing ngeungu naga bentai pastor Isuyam bai kloy ban le ban shim ya kene ka benta ban pha ya kene ka video khnang bakan lo kejing kerku yang hilang baro Keblei pi baro kateng ka bathiang tam ka jung tra jung i juskes baro ki bala ban yo snow bat ban la ban pet lingba na kani ke YouTube channel baro ni tip ya kani ka jing shisha ba ublei ubangi nginget ublei ubangi ngi shakri ulong ublei ubakasyan bor ha baro ki banta jong ka jing im ka jongi hanoi pa haba wan ki jing tenjo ki jing ye ba ki jing stom ni kuslai ninga ni pisa ban yuat ikilat kin tokya ban kumno ban lat na kini ki jing ye ki bangi ni tenjo ki jing kini ni bo lima jong ni por lima jong ni ka khaleman kidan kilong yeng ki babu ini ki jing kili kumno nan pendap ya ka yeng ka sem ka jonga hakum ka ni ka por kapadan ka ni ka lockdown atau baro ka bisa ka bangang alap trei atau baro ka bisa ka bangang alap penlang kalapan pendap lingba ki dikisingi ki por jong ka ni ka lockdown lada ka ni ka jingpang kawan kay ka banjia kay nga sem ka jonga kay ka banjia iki khun ki ti ki jonga kapang e kini ki barang red kalis kala banjrong ter ki jingli
Kipalo haki jimut ni berkat kejong pi. Kalau ru banlong kini kepor. Bapi semua kuslai. Bapi semua ikini kejingkeli. Namar mangikeli ha ladi simet. Andai haladang imla bante lakam. Ya kani kejing kuslai kejongi. Kani kejing kuslai. Kalong kepop. Kalong kabor kejong soitan. Kalat kanti menyalam yangi syaka benta man penjot ya kajingem kajonga makajong pi ban pendo ya kata kajingen kajonga makajong pi di nomor kata jisu wong nga ya kajingsuk nga ay pi ya kajingsuk nga ino api kumbakan ni kaperthai ka ay andai nga ay mga api wat ki kuslai nakadono jong pi Yohanes kalau nggak besar kat arsal. Utra jungi diskus kerana ini kentian. Hakatu kamian aswaban sayalam yu syawlum kalbari mansakna pana ndai uong yakini kentian hakis nrang gejungu kibalong ki saki kibalong ki jigurku nang benta ka riba ka jaman riba jongki nang benta ka perthai bak hibaro kawai uong yakani ka jingsuk nga IP bakani ka jingsuk kabanga nga IP kaperthai kanumla manai lano ro kata kadi ke jingkular ka jong tra ke jong jongi Jesus le nomor kata utra jongi Jesus uang wat kuslai lada pi hab ban yakendo ya ke jing tanju ha ke jing jong pi upol ro uang ha ke sti ke jong sakinong Filipi kalong ka sa wat khat ka ban rio uang wat kuslai ya ke Andai haka daka jing duai bat ka jing karpan lem bat ka jing aingu topin pentep ya ki jing pan jong pi baro haublei jing pan jong pi baro haublei bat upol thoi ga nisti sek ka kun hon balang hang ilani ya ka balang hapo Filipi ka badan hapdeng ka jing sya sensara kin imarum gong on ladapim nget yo pacha bulong kun jong blei ngin pensitong pi baka kum kata kajaka kabaki kiham nanem but amdang kata kiham ni kodoro ye kijing kai ki balam ler ba pher kijing kai ki bala ban puklomar jimbot yaki but akum kata kajaka kum kata kanong dem upol upwa ini kendian wat kuslai ya ka ro ndai ha ka dah kajing duai, bad dah kajing kerpan, lembat kajing aingo, tu pin bentep, ya kajing panjang pi, hau belai. Dari nomor kata, upol uang bad apdeng kajing kuslai badru, ngidai bantuai, dah kajing aingo baro, kajing don kam kajing, kabatingkong, kabupol uang ni, kajing kuslai, kalong kapok. Kajing kuslai kalong kapok. Haka jing long brio ka jongi manubam kuslai. Baro angi kuslai. I kuslai kamtam akum ni upor kamtam kilong yeng ki baduk basok. Kilong yeng ki babela nongsngi. Amtang kita handai war kitu bapang bestam. Ki bai kedua ki jing ka jing ka jongki. Ki kuslai baru poluang kadi ke jing kuslai kalong kapok andai balai pat ken bagim de kuslai hakum kani kapor kabangi nyaban kendo kani ka khlam amdan ta kawai kadi kaban lat na kani khlam bar kani ka khlam kamma lada pi samla ne rangba abi khulung ne khna lada pi temen la pilih piong kentai bat senrang kamdan jingma andai kawan bansa pada kawan kasiam ru ya kajingem pada aku mungkin kani keleman kijikli baper nipu ha kajingem kajongi din mar kata kani uji suwang wat ki kuslai nakabanta ka ru ha kajingem kajongpi Matius kalnong banrio arsan adu artu sao
Kajing kuslai kalong kum umat ba jong kajing bamngai jong pi. Kajing kuslai kalong kum umat ba jong kajing bamngai jonga ba jong pi. Ba kani ka peni bangim la bansyania hau tau blei. Ubangi ni syakri. Ublei ubala ban weng ye kini ki eke baro. Ublei ubala ban le ki kamba. Ublei ubala ban pendam. Penbiang ye ki jingdon kam ki jongi. Ladangi kuslai. Kanya lam ini syaka jingjuan. Kanya lam ini syaka jingjuan. Pakai jingkeli. Kalau kami kijimut jumpa kami kejongi. Kumno ngan yo ya kajingbam. Kumno ngan yo ya kakup kasam. Kumno ngan lag. Dakano kala kalenti kabangala banlay. Nakani kajingpang jingdam. Nakani kajingpang jingdam. Barkum tak terter. Hakajaka magin fokus. Ya kahima ka jong play ni fokus penban ya ki iba jong ni ka partai balaya thu yang dahu daiwe ni preo long ba pastor ladan kawi ka long yeng ka ba ai wa yeng ya we samla ubatrai hawa jurit ban long ba uni samla batrai hon jurit ubatrai po health department ula sha ba yeng no namar ba kani ka khlam klapoi hangni kari ke jongi kata kade ke jing kuslai kapun kuslai ye ki long yeng ki long sem ki ba ai wa yeng ye ki tu ki ba tre po police department ki tu ki ba tre po ka health department namar ba ki kuslai yo ba kini ki wan ra ya kata ka jingpang bat kum ki bangen no ye pi ba da pi kuslai kade ke jing kuslai kalong kapong bakanya lam yang apa dia pi siaka jingjuan kan penduk tu yang ai pi ya ka benta ka jonga baka jong pi ka bau blei utra jungi disgrace ulakular ya kata ka benta yang apa dia pi haka hima ki beneng upol hang ni uban bah hangi bagi dei ban long kita ki kestan ki ban saki ya ka jingim ka babha bat bangin long ka jingkermen ya ki wei andai bun sien hak cingkus lagi jongi ngilong penban ka jingdu jingkermen ya kiwe bat ngiyo i ligba ye ki jingja ba per ka bangi ya kendo hak jingim jongi badang mentasyen ngidang dep kadang dep banja katu ko wi ka jingja ka bla penjak burong ya ka jitri ba jaman riyo ko jongi paro koi bat nganget skam iba bon huntu kide ki kestan Nomor boleh ki kuslai. Berkata ke jing kuslai. Ka pendo jingkermen ye kiwe. Ka pendo ya kata ke jingkerku she kiwe. Upo luang. Ukwa yang i kristan bangin yo ya kat mat ya kata ke jingsuk. Om tang bangin long ki bak kemen. Tang haldi ndai bangin long ro ka jingkerku bat ke saki ki jong try jong i disgrace sha kiwe pat ki bapet bat ki bakmi yang i. Filipi kal nong ba ar kat ka bakat sal dukat pra ngidei ban wan shwaya ka hima ga jong blei ba de baro on sa ai lam tam hanga badapi bangin wan iki baro jong ani pertai wat shwaya ka khmat ka jong blei wat shwaya ya ka donut ka jong blei wat shwaya ka hima ka jong ba de baro on sa ai lam tam api kabau pol akan isti kabau pol utho akal nong besau kat ban rio pol uang dan kawe ka simple formula kabang ngila banlat nakani ka jingkus lai bakata simple formula kalong bangi dei ban duai bat abang ni duai upol uang ladangi kuslai persyang ban duai bat kabau mot ladang ni duai ngidei ban yet yaladi yet ela ka jong ka donut ka jongi yet ela ka jong ka jiget ka jongi yet ela ka jong ka jingem ka jongi yet ela ka jong ka jingmon jimperkhat ka jongi kabakum no kata ka jinghe kabangi nge kabakum no kata ka jingkwa kabangi kwa yet yaladi upo luang atau kani ka jingem kabangi ngiem
kamde kabangi em na kabanta ukres ne ngiem na kabanta kaburom kajongi shimet hi peyo ngilong kumalong gitu kiwe kibali am jingerap na mata kibaduk basok na mata ipara banget kijongi ngira eki mobile bangi shonder bangi panpana partai bangi lale ba upol wong em yet yelde yet ya kaban pensu ba ya kaburom kajong blai dina mal kata upol khat yang apa dipi ko ki para banget beyen ban berat ya ki jingkus lai baro hakik sangti ki jong blai oblei unyarap bor un kersan bor kumba ula kersan bor ye une maya kumtaru un kersan bor yang apa depi iwe une maya kalau nong ba ar kitab ka jongu kalau ka kitab ba mustanad ba ka ba itu khana sipang ka jingtei ya ka konro apo Jerusalem balong ba haswa kitab jong ne maya kadon ka kitab jong Ezra bodu Ezra laung ba ulayalam ye ki ya sikan hon ki Israel nakari nong wei kajing syak ring merau jong ki syak Jerusalem bandar lapoi Jerusalem laong bau namanya au Ezra ulai ram yaki ong bantei ya kata kanro bar kata kajing yan ti jong jingtei jong ya kata kanro saudong jong kata Jerusalem laong bak kinong wei kila persyang ban khang la khang lanti kinong syun ki bana bar jong kata kanro kila persyang ban khang la khang lanti rekim simlala ban yang persya ya ya kajai berdiri Israel ban numte ya kata kanro Andrei kita kibana bacong kero kibanan kam iki beriu napo iki parado prasnam bat ki parado prasnam ki yang persya ban mantei ya ta kero bat ikhani khubor laong bakla poi adu tanok skor jong une maya bal unin no maya ulong nongra khuri syau yaus im persya warta sersis bat kani ka khubor hadin bakla poi tanok skor jong ne maya Nehemia ulah sungsi bar ulah kuslai hadu kata-kata bar kata ka kuslai ka jong kapsim la pendu jingkar men yu kapelong yu ba ublei un penkre yau bonlong wei na syakri ki bakhrau tam ki jong blei bante ya ta kanro ha Jerusalem balong ba Nehemia ulah dem hai la ki jong ki khosiu kumbas mendai tang sitio artio mendai tang sibana mendai saubana kanthi la duai haublei bon ayo ka jing start ka jing champang bon ayo ka jing kot ka jing kya bon ayo ye ke baro bon lat nak ka jing ka jing jinja ki bab yang persya hakaranti ya ka jong bon laong hadin saubana lai thu ka kitab laong ba Nehemia kawi kasi lalit ra kuri ya kata kawan hakamat jong usim persya bar uni usim persya namar bu i thak nsim hadu kata Nehemia bar long bre ubo usyan ya tam long ba lapet ya kador khamat jong Nehemia layu i ba kador khamat jong Nehemia kadap da kajing susi kadap da kajing kuslai ulakali balai ja ayu ya me ba mesusi atu kanian ni But unamaya ulay thu not ikita ki paro but ublay ula jubam ya ki jingduai ki jong malong ba ublay ula pankre ula phrang yu nemaya but ula pankre ki jonon kam ki jong u baro na do kai kasngi ka bomi na yang sim hado bon da pai hang the hapo Jerusalem long ba ula pendep ya kata ka konro tang hapo sang po asngi but uni usim haswa bon len nomor bu i tek no sim do kata wong kat no sngi menja kalong ru kum ta yang apa depi habangi kuslai damalaki jong gitu kas yu jong duai yet ld ya tu au blai kerpa da blai pentep yu ya ke jingpan ga jungi baru blai unju baham yang badepi unju baham bad om tang kata ulada penkre lupa uladan lupa kaplan nakamta kajonga magajong pi dei nomor kata ublei lengbau pol wang mangi kum kesan ngide ban long ki briu ki badan ya ka jingkit kle ki badan ki balong ru ka jikermen ya gitu ki bapet ba ki bakmi ke jongi mangin long ru kakti kamon kakti ka diang nakamta gitu ki baduk ki bakerdo nakamta gitu ki ba dan kam ya ka jingyara
kajonga makajong pi di nomor kata upol uang tolong pi kibiasa tu jingmon iwe kabar ni dei ban duai da kajing aingo ni dei ban duai da kajing aingo Andre hakum kani klimat kani kajing kedu ojong ni kani kepor kabangi haban yang kendo kade yang awal di fitrai bangin aingo sunang hi ban aingo hioplay kani ka khlam kawan hakari ka baye ka jongi kani ka jinge kala ablu pa khmat ka balarung imdan ka kam ka jam rung imdan ka pisa rung imdan ai rung imdan minang ban aingo habang yuslai ban idan akum kani kleman kum ka jinglong beri man beri ko jongi ke esha ban aingo ke esha ban aingo atong idan kamon ban aingo yaw tau blai upol wong baru khat ingi baro lingba kani ka khat ban duai ho blai da ka jing aingo haki ki baro ban duai ho blai dak jing aingo haki ki baro kibaja haka jing em ka jonga ba ka jong pi ka jingkali kami hangni kalong kumno ken nan aingo yublai nga klem yo bela mentala palat alpuis ni ngan aingo kumno ken kabam gadi ro ambiang bayi kumno ken aingo wina ki khon upang ukro kumno ken aingo haka jinglong brio man brio ko jongi ke shisha banaingo andre polo khat ingi lang baro banaingo yo blei lada ngia kendo kijing tunju ha kijing em ka jongi upol uang don lightly ki bangi te ban kan mau ngi de ban le kum ki kristan kabaning kong jakani ka bantak ba ar kalong ban kan mau kijing le bahag jong blei ha ki por ki baladam ban kan mau kijing le bahag jong blei ha ki por ki baladam remembrance of what God have done to us in the past. Berkat mat pusan bha ya kabala dem ya baro ki jingle bha ki jongu hadu kani khleman kabamanda hadu kani khleman kabamanda yang berkat marui banai thu ipi kani ngamtip piso ya ham em ya kani handai kasyon ba ka jimuj berkat dulu ke jong nomor ba kani kei ka belajar kalong sha ka jinggerku na ka benta ka jingim ka jonga ba ka jongi we pada shwa ba kani ka lockdown ganja ka don shwa ka jingi ki CAA ba kata ka jingi CAA kalapan ki win ya kari ba jaban re baro koi ba kata ka jingi ki kalong ha ichamati ndai ka jingi ki na ichamati kalapan jari curfew pat ya kari jalam Meghalaya hi baro koi bat akani ka jingsha penjari curfew long ba kadi ka por kaya jon kibriyo ki bana bar ri kibriyo ki bana bar jala kinwan jungo kha shangani kadi ka biye ka jongi ba ko bangata ka por long ba ka curfew klawan jia hakani kari hani ka jala ka jongi ban lamda dei badan kani curfew nado ti ki por nangis kem ba kinong jungo kai na kaleng ka perthai kinwan namar ba uni jingpang uwan na shawai pat kari bangangis kem kinwan ra lang ya uni jingpang kinwan ra lang uni jingpang but lada de ba kabdan ka to ka curfew CAA baro ngatrai hakani ke jela jungi angis la bandong ba bon na pedeng kilong yung sem jungi kinmat ya kani ke jingpang COVID-19 kinmat ya kani jingpang COVID-19 ndai habang perkat ya kai ka boblay ulale ngadai ban aingo shisha ya kai ka boblay ulade banle udan la ka jonga plan ndai naman kata ubu shwa ya kani ka curfew hakmat ashwa jongi ubu shwa ya kani curfew si kani ka curfew ka pen konyo ya kita kena wan jo kai banwan rung sha kani ka jela Meghalaya ka jongi kadi ka bai tanan ka badap lagi shat ki barampum
Kabadap na kilum kiwa kiba itanan. Kisentiu kiskot kibangi ngidan. Sakibi pat kipatai kimdan. Kajing itanan. Kabangi ngidan. Sakibi pat kipatai kimdan. Andai kani ko curfew kalong panban. Kajigurku kaban nasyal dan. Di nomor kata upoluang kan mau ya ke ka bau blai uladap ban le. Yanga lale bah yanga badepi hakapor ke beladam hakapor beladam le bunsien ni kenyum penban yau blai ni kenyum penban yau blai namar kini kijing kenduk gijongi kini kijing kenduk gijongi kebaa ban aingu yau blai hakum kani kapor kalong ro ban IT hakabor ke jong blai ya kani ka pementa man IT hakabor ke jong blai ya kani ka pementa kadai pat yangi banong try ngam sotho ya kani ka jingja handrai nga IT hakabor ke jong me bat ka jingthu ke jong me ka ban yalam yangi lengba kani ka por habangi ni kendo menta ni ya kendo menta balong ba lai thu khana yang do wi rong ba balu ta rong ba rangkap ga yang asam ga jongki ka jikmen ublei ula khu ya ta ka long yang long sam dai wi kseo lengba ka khun ka jong bat ni kseo la long ka jikmen ka jikr khu shisha ya ta ka long yang long sam jong ta ubleo balong pa ye jong ni khlong la ka jikmen kala sinshar ya kata kalong yang but om ta ki pa ye mi ye bayang basam le ki mekha pakharo but andrei hadin kata ka jikmen lawan hatang hadin akata wala yo itai khlong la khai tai khlong long ba lawan mi doktor long ba kadon ka jinghe la haban le operation no mar ye but ki om to namar ba kata ka de naman ta ka jingkor khu ka jingbha nam tai khlong namar kata le operation makata jingle operation kam shiblong successful klapan jinja pan bani tai khlong balong ba lathia itai khlong lathia nado kasing bai lakhai lathia apo hospital kamba artyo ye hadin artyo lawan mi yang ta doktor la ong ya kata kalong ye ong ba ni haban le operation yang sai sisen Nrei kata kalong yang hadin bakilai sulok paramaki barkimi bakpa jung tai khulung kimi payen mika pakha kiong em ngin ra no ini khulung man le sungar no shabar jong ani gijla but akata ka jingya nanti jong ji sungar lam tai khulung lai thu ni rang ba ong ba hot la ublei open kya no mun kya ini kun ksiu jonga ndei ublei la dabele ya kata ka kamba ka bo deban le Barang asyam ha kajing mga jonga. Kaba menu ngampat jusyam. Kaba ublei ulah le mentah kani kajing mga jonga. Kalong ba ngaku mukpa. Ublei ulah penkia ya kani kalong yang long sam ka jonga. Kumukpa ulah penkia ya kajing yadei jonga. Barki khon ki jonga. Ulah penkia ya kajing yadei ka jonga. Barki bahayang basam ki jonga. Ulah penkia ya kajing yadei ka jonga. Bat kilok ki jor. Bat ki marjan marpa kasinong kathaw hi baro khoi berkata kabanga ngasyam nga mat akajing ka jonga menta hakani khleman kata kalong kajing phla ka jong ble kalaro banlong lingba jong ni upor lingba kabau ble ulapun khia i bobon kilong yeng long sam ki jongi kilong yeng long sam lingba kani ka lockdown kidon kilong yeng long sam kiba ukpa bagi kimi dang step kilami kimdan kapor bania kendo bagi laki jong ki khun kiti bania kadan ne khana andai mantan limba kani ka lockdown ublei hai kani kalan limba kani ka lockdown kajing ya dei jong ulok bat kalok utanga ba katanga ka compare susu bana kitu kiwe ki por menchua dap tang kaya maya nya menta tang kajing ya yin kajing ya dua hilang kajing yang selok lang lengkap bagi kun kiti ya bam jalang ya keren ya khana lang
IT ya ublay ya kani ka menta IT ya ublay udan ya la ka jong kaplan un pun kia yang nga badepi un pelat chiliang yang nga badepi nakini kijingpang nakini kijingtunju jongani ka pertai bat kabalai shania ha ka jingdap jingbiang utrai ya kalawai ke jongi shania ha ka jingdap jingbiang ha utrai ya kalawai ke jongi nyemtep kai ka banja ya ka jingim ka jonga ka jongpi ngamtep ya kai ka banja hadin lasha lesni ya ka jingya anti ka jonga ka jongpi ngamtep ngala ban lat nauni jingpang ndai ngala ban kan do ka jing dok ngala ban lat na ka jing dok jing do ndai ngala ban kan do ka jingpang jing stam ngamtep kai ka banja andai ngashania how try uboblay ujongi andai ngishania bat ngech kam boblay ulong lemrangkat bat ngi komba ulalong agipor belalet no ulong ru nangni bat chakman ngideiru banshania tali telan hau bat ngasotanat ba ya kajing itu khana nak kitab jong Jeremia kalau nong kalau laifu arle lada fipule pensiamang tu ba Nebukadnezar ulah kerkut ya kashnong Jerusalem bat uniusim sedekaya ubasencar hatu kapor ulah kelumar cimon badak kum kata kapor ublay ulah keren ya Jeremia wang ke letit ya kalengka jong kunyi jong me bat Jeremia ukali ini cili balai pan menta satang katu kani por kani yo beit ke jongi kan salet syakti jong usim ubadang kawai kari balai ngahaban tit ya kani kalengka ublay wang ngadan kaplan kabasyalan dan nakabenta jome nakabenta kari ba kajaban rio barakwe bar kumta Jeremia lapun kongo yeli bat ulale kumta barakadkhot ka kalnong balai buar kadkhot ka khanyo kita ko jo Jeremia long ba Jeremia ladwai yakini ke jingwai wang how try boblay hakmi melat hawi ka bedeng bat yak khando da ka bor ba jongme bat da ka sangti jongme amdan ai ka bamla banle bat me ka bamla banle bat me ni kata ka jingduai ka ba ushania scam Jeremia haublay u IT lot met ba mensiam nganle yak ai ka ba mem batha ban tips scam yak ai ka ba mem batha ya medan ya ka plan ka ba bahatam kumba ublay udan ya ka plan ka ba bahatam ya ka wai kalong yeng kabala jatang hai kini sing beladam ang makata kalong yeng kamsim la pun kre ai na ka bentakan ni ka lockdown kala kani ka lockdown kalong ka kala jat lengkat na bentak bobon di long yeng sam ba kata ka long yeng long ba kadang tangka kimi bat ki khon lai ngot kidik ba shbula nong sngi long ba kani ka kimi masen tip ba ansa dan ka jing lockdown ka ba arwai sngi kala dap da ka jing kuslai bat nrei ka ba siteo hoj ngala man pendap biang ya ka jing kam hayi ngasam le hadin kata yo ngam tip ke ka ba ka kata ka long kami ka le kong ba ngatip ba ublay ubah ngai ulong blay ubala ban pendap iki baro ngasu IT bet hoj ngadan na pedeng ka jingdu jing kermen ngadan na pedeng ka jing kuslai handai ngai IT bet tang ho bat ngai scam ba tip khamha iki baro ban hadin kata laong ba lalit bandung dawi tum san mali a jingiram hakata ka long yeng bat haba kata ka long kmi kala yo pedang ya ta song yaram long ba kala jauh kita ki umat ba kita ki umat kila telun ning ba ki ngap jongka ba kaong yaro yo trai kaong banga ngamsum dan jikerman ru ya andai kai ka banga dan kalong ba tang bangan supai betang saublay baru blay lada uisnei sisa yang apa ke long yeng long sem ke jonga
unpa ikibrio ke jong banyarap ya barkadi ka kti ke jong blei ke belawan banyarap ya bari kalong yang longsam ngong kaong ba wat hadok kani ka sngi long ba ngamdan i Yesu hadok kani ka sngi ngamdan i Yesu bangam tep ke ka banja ya kani kalong yang longsam abang apet ngapai sigi kun kiti ngadap lagi jing smosi ke jing song thang amar bakum ka kami ngamla on padap andrei abang ngam shania batngat IT haublei ublei ujubab sha ya kita jing kali ya kita ki jing duai ki jonga namar kata abang ikuslai ublei khat yanga bari phi the one show hagi jing duai dakamen siam ka jing smuret dakabatieng buram ye u dakajing thmu ka besisha bat dakamen siam ka bang animo habagile kumta ublei shisha unjubab ya ki jing duai ki jonga bagi jongpi badu pendap yala ka jong ka kulat hang bakut ka bakum nu kata ka jinget ka jonga ka jongpi kalong ka bakum nu kata ka jinget kalong bangi wat ya ka hima jong blei ne nyuat ya ka burom ka jongi shimet i hakum gani ka por hatungi aingu ublei lingba jong ni ka por Jisukles ukhat yang apa dia pi uang tuan pi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingket ngan penjami pi ublei jong ka jingsuk ublei jong jing snei ublei jong ka jing aye unlong lam rakat bat nga bat pi lingba jong ni ka por un kurku un pelat chiliang bat unri un sumar ya ki donot ki jongi ublei nakabentak burom jongmu amen Agani ka por pat ni lapoi siya ka panwai agani ka jing sakri ka jongi ni aingu ublei na mata ka khubor ka bangin iyo bat ni aingu ublei na ka pantak ni ka por ka bakantang ka bangin iyo bat sakri bat pandan burom yu hagi jing kisem ki jongi bat ublei undon na khatlem bat ka jing pendap ki jongi baro da ka bangin kbilenti ka jing kerku ki babatam no tunginya wai no agani ka por Hagabawai no jangani ka jing sakri ka jongi yami abo blei ipan pau ka jing sngongo yami nakapanta ki jingker khu ba ki jing plela ki jongi batu ai ba ki jingker khu ki jongme kan yai put yangi habaro shilanter ki sngi ki jing im ki jongi parai ba ki jing ba jong blei bok pa ki jing ai ki jong blei khon lam ki jing slok ba thiang ba pen shai bor ba ai jing tingen ki jong blei mun sim ba khu kini ki jingker khu ba long lai ho we Yai shong dap lembat ni wei pi wei. Menta shiru ki pom ju kut ru. Amen.